Une pat lei u jingthung u dei uba ïaid kam ba ha ki por ba mynshuwa. Lehse don na pdeng jong phi ruh kiba ithuh. Une u dei u jingthung uba ngi pyndonkam ban sop ïing. Sha ki thaiñ War une u kham bun eh, hynrei ha ka por ka juk mynta pat de une u la kham duna. Ngi lah ban ïohi mynta ha ki ïing tourist ki lah ban shna da kine. Ne ha ki ïing mynta la bun da kiba sop da ka tin. Peit ka met ka i jong u peit ki long shiah peit. Tynrai. Peit tu sla. Da une u sla ki pom bad ki thaiñ bad ki pynlong ban sop ïing. Ïa kine ki jait jingthung mynta phin ym lap re. Phin kham jynjar ban lap. Une pat de u soh hangtu. Da ïoh ki don ki soh ba pyllun pyllun. Peit phin ïaid kulmar hajan ïa u duk nthar. Shiah. Ha ki shnong jong ngi ïa khot tynriew. Shnong jong phi da ngam tip ïa khot kumno. Lada ki don kiba shna ïing da une ki khot ka ïing tynriew.